Haganega Ukrish Bakhuid, Tongin Duai Nagabinda Smartulin by Panjur. Iduai Nagabinda Sabrina Nonkendri Barake Sngi Indagasngi. Iduairu Nagabinda Bakor Shisha Shabong by Neo Gajinkoi Jinkia. Iduai Nagabinda ki ingasan John Gita Mary Walang Bakin Dupio Gajinkoi Jinkia. Mas Pak Lek Sam Hang Nia Lungia Kmena Ujai Wan Ala Kangu Lakadem Adua You play Triken Radu Nong Bu Nong Ta Ubain Basumar Triken Radu Nong Bu Nong Tau Ubain Basumar Kohimen Kopara Tongin Duai Lembaga Jinga Sailem Junga Clara Bakhuid na Azizi Ba Kalongarinium Kaba im yaga jingim kaba Bakhuid Nagabinda Kaboromutrai Iduairu Nagabinda ki seng FCC But Baro ki seng Kiba board yaga jingim in CM Jung Clara Bakhuid Iduai Nagabinda ka Bible Convention la Chai ka Sngi But Baro ki Bapangi Bashitam ki Nangiyo Jingai ka Jingarku Lempa ka Borutrai Hakar Tenguppa Barukhon Barumen CM Bakhuid Amen. Kajinga jungo try jungo Jesus Christ, but kajingi jungo blay. Lem but kajinga slug jungo men same Bakhuid. Kindon, rain card but pi barong. Lengkap but piru. Kohimen kopara tongin sangesh por ban kuslai halakadonur kamen same jungi. Halor ki pop baro ki bangilale. Utrai badam pasiaw hangi lempa ka Deuteronomy. Bangide bandon kamen same ban kongu yabu kongu ka hukum jung. Jisube id sait kud yangi na baharo ki jing tuna ka jing talat jangi na baharo ki pop ki sang jangi bangin long ki kon ki Bakhuid nga palam how play button or baro but happy ko himen ko para bangalale pop shibun da ki jing parkhat da ki tin da ki kam da ki jing le da ka jing le palat janga da ka jing le palat janga da ka jing le palat bakra e janga Namar kata nga karpad ya kamaria Bakhuid kabayaisa kate soti ya ki angel bad kiri khoi badia pi ko himen ko para banduai na kabinda janga how try ublay jangi ublay badan bor bar unis ne yangi badandala map ki pop jangi unyalam yangi shaga jingim bam jekut Amen. Triken Rad Go Blay Isleyangi Triken Rad Go Blay Isleyangi Kristo Map Go Kristo Rap Go
go play, Sngi. Dragon rod go play, Sngi. Christolam, go Christolam, go nong penim jongi penim yangi. To ngin nia duwai. Ni duwai lembaga jinga sai lem janga Clara Bakhuid. Koblei me uba lapitin isune yaka Clara Bakhuid. Shaga jingid yaka jingduk to aiba daga jinga sai jangka ngin bud yawu Chris daga jingduk kamensia. Barbangin long gibabit door ben yo one ben paid yeme Mawkhlam haka hima bening. Da utrai jungiu ji sukri sukun jame uba im batsen sha renkhat badme haga jingelong kawe jungamen siem Bakhuid ublei junom la junom. Amen. Kajing pulih naga kitab Deuteronomy kalnong kabasau kedekhotlai pu ar ter hadu kabasau pau. Umoses ulakren hakipaj bau ong. Tukali mentai kijo kibalala hashwa jongpi. Nadu kasngi bab ublei ulatau ya ubriu halor ka khandau. Barhakali nadu bakut syabakut ka beneng. Lada ka ek ka bakrau kat ka ni ka la jujia ni la juyo sngaw yaka. Hatu la judon kino ki benriu ki bayo sngaw yaka sur ublei ka bakren na pedeng ya ubriu lada. Kibakren na kading kumba pilayos ngaw badba kidang im ni hatu ublay ulaju persyang banlechim ya kaway kajay binriu na kabanta yaladi napdeng kaway pat kajay binriu da kijing tenju da kikampala da kidak pala bada katma da kakti kabaklan bada kasangti kabakaner bada kijing syirkay kibakraw kumba utrai ublei jongpi ulale na kabenta jongpi hai Egypt hakmat jongpi hapi lapen iya kane ba pindup tip ba utrai ulong ublei ba omdan menu na lor jong u na beneng ulasya ya pi banyos ngaw ya kasur jong u kenang ba undup hika ya pi badha khando ulasya ba penyo iya kading ba kraw jong u bat pilayos ngaw iktin jong u na pteng kata kading bat namar ba ulai je pat men jong pi bat ulaji ki khun ki xiu jong ki ba hadien jong ki bat ulawan yalam ye pi na Egypt da ka jing sanran jong u da ka borba jong u da ka papen her krat na khama jong pi ya ki jai ben reu ki ba kham kraw bat ki ba kham don bor ban ye pi ba undu penrung ye pi ban ai ha pi ya ka ri jong ki khun ka nong pateng kumba kalong menta kasngi tutip namar kata menta kasngi batu pensyong yaka hakaduno jongpi ba utrai ulong ublei habneng shejrong bar hakakhandau shapo omdon da uwai pat te kumta pide ban rakhe ki an bat ki hukum jong u ki bang hukum ya pi menta kasngi khanang bakan bahaya pi pat ya ki khun ki ti jongpi hadien jongpi bat kumta pinla ban penjalan yala kisngi kia ha kata kari kabau trai ublei jongpi u aidu junom hapi kaktien jong utrai Isongo yauble. Sam khandriu nomor druspa prapupra. Druspa prapupra. Rianga nga Patricia me trajing kermen jonga Rianga tranga la Patricia me trajonga me yai long jing kermen jonga
me long ka jing yo ken ti jong a ka kuri bat ka ba ju nom jong a riya nga pedri shame try jing kermen jong a ngan ker ku ya u try bas Sngi what men me lu hi kai don u jong nga yai bu ya u try hak ma jong nga skos kem ba u don na mon jong nga pedri shame try jing kermen jong Hallelujah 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 Suki baduka kamen sim Nabakai mapneng kalong kachongki Hallelujah Hallelujah Utrai undon reng khat bat pim Rengka bat piru ka jing puli na ka gospel Bakhuid khat kumu Matthews Kabram amega try u Jesu ula ong hakisin ran jangu lada uno ukwa ban bud yanga to unlen yala de unba yala ka dim phana badun bud yanga naba uta ubakwa ban penim yala ka jingim undu no yaka henre uta ubadu no yala ka jingim nagabenda janga unshem yaka kan mindoi ayu ya ubriyu lada uyo ya ka parthe baro kawai henre udu e yala ka jingim da e ubriyu un ya pain nagabenda la ka jingim naba ukun ubriyu un sowan bad laki angel hakaburom upajangu badunai bainong ya uwe pa uwe katkum ga jingle jangu shisha nga ong happy badon na kibayang hangne kiban omad ya ka jingiap khashua bakin yo I yaw kono brio ba uwan hala kahima ka gospel jong utrai Kaching ro ya meko Chris ko himen ko para bayir ha utrai Jesus Christ minta Sngi kabalang karake ia ka Sngi burom jonga Clara Bakhuid bar habang yos no shapanga Clara ngikin mau uyau Francis Assisi Bakhuid shwa bakalajit ia ka jinglong riniam Francis Assisi Bakhuid bat Clara kilong paralog but nadu ka por u Francis Assisi Bakhuid ulayo ya ka jim parasad bat ka jingkot jango blay ka Clara ro kala trang ban shakri ya utrai but kala ino ya ka spa jonga kala ino ya ki ying jonga but kala leisha sa ha potung kule bad hangdo u Francis Assisi Bakhuid ula kapno ya ka sniu baroka we ki ong hana ka sniu jonga kalong ka ba itnat nadu ka por kala rai ben ino ya ka parte kala ino na dong shadong kaba pelong ya ka kaba briu tam kalong ka sniu jonga kala kloino ben ino kala kloi ben ino ya ka sniu bad kala
pediang pura ya utrai kalong ka dak ka shin jongka jingino ya ka jingetenad bat ka rompong jongka parte bat suki pasuki bun ki parlog jongkaru kilawan ban bud ya ka wat ya ka para jongka ka bakat sausnem kala late sa rengkat batka bat kala im ya kata ka jingim kaba pura lembaka jingid ya ki batuk bad kala kring burnngod bad ngitip ya ka seng jongi ka seng kaba bud ya ka jingim mensiam jongka klara Bakhuid kala roy namar ka jing shakri jongka bad ka jingai tilut pura jongka ko himen ko parang yusngo naka gospel mindagasngi shapanga jingai tilut pura kamindoy ayu ya uburyo banyo lut ya kaparte henre kiduno ya kamensia kane kade balonge jinkli kabangi kli mankasngi haka jingim jongi ka jimmandoy ayu yangi banyo lut ya kaparte bad kaburam nang kaburam jonga parte ya kaspa kapeu jonga parte henre nginum don ka jingim mensiam jisula ong balong kiba banyo ya ka bainong na utrai ngide ban len ya lade ngide ban ba ya la ka dem bana bad bud ya utrai kane kade ka jingkot jang utrai balong gi senran jang jisu balong gi rikuit ha kamat utrai ngide ban don kane ka mensiam ha ka jingim jangi len ya lade len ya baro jait ki jingkwa ka wanshangi na ka parte ka bamangi emenda bon gi kon jangi jongane ka juk kim nang shuban len ya lade kadba wan ka jing pen shoy kadba wan ka jing tenju ki kongu ya ka jing tenju ban ya ka ba ki len ya ka jim pen shoy jongane ka parte uji supat ong len ya lade kramba ngindup long ki babit dor ban ba ya ka dem bana ladang him treban ba ya ka dem bana halo jangi hapo jangi hakamen siam jangi nginum la banlong ki sen ran jangu Jesu Christ nginum yo ya ka jinglong jangu Jesu Christ aka jingem jangi ban yo ya ka jinglong jangu Jesu Christ ngidon kamban ba ya ka dem bana kala banlong ka jingshitong ka dem bana kala banlong ka jingjinjar jangi ka dem bana kala banlong ka jingduk jangi ka dim pana kala banlong ka jingtenju bat ka jimpan shoy ka bahar rukam ka bawan tanlap halo jangi henre habangi don ka bor utrai ha ka jingem jangi habangi don ka bor jangu Jesu ha ka jingem jangi ngilong ki ba seizo ngilong ki ba light lui ngiyusngo na ka kitab Deuteronomy utrai u penkan mau yangi da lemba u Moses kin mau hadu katno uble ulales buniapi kato pilaban lap kumuni uble napadenki no kinuki ble jongane ka porte ubala kholoy ben yad renkat batpi bakoloy ben sumari pi ubakoloy ben yale ekatumana ka ben da jombi ubakoloy ben yaisha kama jombi ubakoloy ben kudup yapi ubakoloy ben ra iapi dak sangdi balak kaner jongu kane kalonga jingi de karapang jongu utrai u penkan mau ya upai di Israel pimde ben klet kat une uble na ka jingem jombi pimde ben kendai kat une uble na ka jingem jombi pide ban long ki barake ya ka hukum jongu bale pide ban long ki ba kongu ya ka hukum jongu bale pide ban long ki ba shashkor ka tin jongu utrai kane kalonga jingkon jongu uble na ka benda jongi badu Jesu udang ben rap shushu tang kiba kongu ya ka hukum jangu bale tang kiba kein kordor ya ubale pampalat ya ke baro jangene ka parte kin yo ya ka bainong barka tin utrai kala penkot da ka ba ong menda ka asngi ka gospel u Jesu unsa wan lang rengka bat ki angel ban ai hangi ya ka bainong kat kum ka jingle jongi ka bainong ka poi shangi kat kum ka jingle jongi ladang ngimle eye nagabenda utrai nginum yo ya kata ka bainong tengi hapen trishitom menda haka jingim jongi haka jingim mensiam jongi banle ya ki kam ki babha ban ba ya ka dembana ban len ya ke jing tenju jangane ka porte but ban kudup ya ujisu man ka kelip mat ngide ban kli man ka kelip mat ha ka jingim jongi kamindoy ayu ya ubrio ban yolut ya ka porte barokawe nangta laduno ya ka mensiam
Ko himen ko para kat bangi puson na kene ka ketino try ngide ban kli alade khato ngadang pindu ya kamen siam jonga ha kene ka jingale jonga ne ka perte ha ka jingkwa jonga ne ka perte ha ka jingim ha kene ka perte hadu katno ngala pindu ya la kamen siam menta ladanga pindu ya kamen siam jonga nganum yo ya ka baino na marutrayun bishar yangi katkum ka jingle jongi ka jingle ayu ka bangile man kasngi hato ki jingle jongi kalong ka pa penhun ya ujisu ne ka penhun ya ke paralog jongi hato kalong ka kam jongi ki bangile kalong tang ban pensngoba ya ka perte ne ban pensngoba ya ubala tau yangi ubala ai bor yangi ubala ai bainong yangi man ga kerlepat tongin duai ha ka ne ka mas Bakhuid kum ka Clara Bakhuid bangin dup dap da kane ka bor ha ka jingim jongi bangin dup dap da kane ka jinga ha ka jingim jongi bangin dup I ningkong ya ujisu bangin dup bud ya ujisu bangin long ki sendran ki bajan ai jong ujisu ha ka jingim jongi da ka bakentai ya baro jait ki jing tenju bat ki jim pen shoy jong kane ka parte tongin long ki ba pen bha shushu ya ka jingim men siam da ka ba ishir ham ya utrai ka bainong ka ap yangi kat kum ka jingle jongi kat kum ka jingle jongi ka jingle jongi kade balong kaba Bakhuid barabor kum ki rikuid ke balale ya ke baro kaba ban pensngoba ya utrai jisube id karku kardo yangi pensle yangi bangin dup le ke kam ki Bakhuid bangin wad ya ka bainong janggabaning bangin ino ya ke baro ka ba pensngoba yangi ha kene ka parte ya rap yangi ko jisu pensle yangi ko jisu daga ta ka bor daga ta ka chingkwa enyaro ya utrai Jisu Christ Jinom la jinom. Amen. ko himen ko para tongin yang tongin pla ya ka jinge ka jongi ngangit Au lei pa batan bor baro nong tau ka gnei ka khandeu but how Jesus Christ kuan marway jong utrai jongi ya ubala puna men siam Bakhuid ya ubala khana ka Maria teisoti ubala shana bein ko Pontius Pilatus la sana panaya ulayam platep ya ulahya shakibaya ha ka Sngi ka balai lamipat na kibaya ulakhiu shabene ushong shakamon ublay upa badon borbaro nangda unwan pat ban bishar ikibayim bat kibaya ngangit hau men siam Bakhuid ha ka balang Catholic Bakhuid ha ka jinga selok kirikoid ha ka jimma yakipop ha ka jimmi pat kado ha ka jingim bam jikut amen Lai spa in your punriu Lai spa in your punriu She met but she men sim O Jisu Christu try Mira me ko pala jin ayu pukawan Ngilong ukau Chris Day bantel yata ko jing tenju Ban long Baba She met but she men sim O Jisu Christu try Mira me ko pala jin ayu pukawan So wan ngilong Chris hap kem hak nyata ka jing sitom ban long kawan baban She met but she men sim O Jisu Christu try Ngira ame ko pala jin ayu pukawan to ya duai ko himen ko para baka jinkinia janga ba jampi khallong ka ba pdiang hon ha ublei upa badon bor barom to try pideng jingkinya nekti jong pi naga banta ke jingro ko burom ka teng jong u ke jing mantoy yangi bada ka balang Bakhuid jong u baro ko wei
ngi pen bena ba melong uba perla kotrai haka Clara Bakhuid ka teizoti bad ngi karpadrit yame uba kraw bor ba kumba ki hok it sort jungka kila long ki ba mes ngohun kumdaro ka jing shakri bade hok jungi ka long ka ba pensngoba hakama jame da ukris utrai jungim Amen. Utrai undon renka bat pim Rengka bat pi to ken tiu ya la ki doinud Ye can tell you ki shall tongin try. aingu ya utrai ublei jungim Kai shall hawk bat ka day. da shisha kalong ka ba shong hok bat ka day hok ka day ti jungi bat ka jim penim yangi haman la ka por bat ka jaka ban aingu ya me ko kinra ko pa Bakhuid ko blei ba don bor bat bam jikut Namar hakiri kuid kibala pengantang yalade habu kris naga binda ka hima bening kalong ka bade hot benyaro yaga jing suma suker ba perlaja me da ka ba me kot biang yaga jing long briu shaga jing kuid ten rai junga bad me ver yaka ban mat hangne ha perte yaki jingai yaki ba enyo ha ka perte batimai bad kumda rengkat bad ka kinhon jungi angel bad kiri kuid Niaro yame barni pen bana kalem sange. Bakhuid, Bakhuid, you try. Bakhuid, you play, keep on playing, but we'll take it down. Dakaburam Jame. Cry, Hosanna, Shatro. Cry, Hosanna, clan good. Cry, Hosanna, you play Junam. Yaro, you tabawan. Agakurteng, who try. Playing, but we'll take it down. Dakaburam Jome. Cry, Hosanna, Shatron. Cry, Hosanna, Glenwood. Cry, Hosanna, you play Junam. Ko himen ko param tongin duai tongin trang nagabenta ka bor na bening pangin dup la ban yi no yakie ke baro ka bakin ja parte ban kudup yak bat piam ya ka ba jong ka bening ay men siem Bakhuid nam pen slait mai shushu yangi bangin long ki ba riu play bangin long ki ba shirhem haga jingit ban ka jing shakri au trai da shisha melong Bakhuid ko trai kata mei jong ka jing Bakhuid ba wrong Namar ka tangi karpadia me to pen kuit pen gantang ya kini ki jing tarwa jangi da ka ba pha ya umen siem jamme kum ka umje halo janki bakin kalalong yangi kammet bakas nam jango trai jangi o Jesus Christ hakapor baladino yavu badala ka mons ngobha ulapdiang ya ka jingsha shitong Ulashim ya upu bada kaba aingu yame ulakdia yavu badula ai halage senran u om Toshim batobam nakane pi barro namar kane kalong ka medjanga ya kaba enaiti naka benta jumpim Hakaju keru kamendala le yabam ulashim yaka kuri bada ka ba aingu biang yame ula ayaka halaki senran u om Toshim bato dina kane pi barro namar kane kalong ka kuri janga snam janga jonga jutang batimai badbam jikut yaka ben penmi naga benda jambi
bar nagabinda ki babon nagabinda ka jing map ye ki pop to leya kani ban kan mau ye ngam Gosnam bakardor jungu Christ to pen kuit yengi to pen kuit ye men siam hadem pen kuit pen koi pen kia yengi ya da yengi nau bamen Kajing maya jong kajing eight Kata sin bangi bam du ne upu Bat ngi di nakane kakuri Ipen bla kajing yap jong me ko trai Tatadu Namar kata ngi ke bapen menda ya ke jingia bad ke jimmi pa jungu ngi tarwa hame go trayo po janga jingim bad ya ka kuri janga jimpenim ngi da ai ngwaidem namar melanyu yangi ke babit benya hakama jamme bad ban chakriya me da ka bas nge verit ngi kar paadya me bangi ke bayo binda ha ka met bad kas namu kris ngi long ke bala pinyat le ka wei da omen siem Bakhuid Takan mau ko traya ka balang jamme kabala priyang hasatala ka partay but the penjanaya ka ha ka jingin rengkat badu Francis upa Bakhuid jangi Wilbert Marvenu Bishop jangi but baharu ki lingdo but ki riniam Takan mau lemro ya ki himen ki para shinrang but kinde ki bala yotiya da ka bakarmen ya ka jimmi pat but ya baharu ki klat no ha ka jingis ne jamme Thohdieng ya ki shaka jing shai ka kama jamme To isane yangi barangi kar paadya me barengkhat bat kamari yate soti Bakhuid ka kami jongo bale o joso Bakhuid kurim janga ki apostol Bakhuid ka Clara Bakhuid o Francis disease Bakhuid but baro kiri kui ki bela pensko bha yame pateng la pateng nilang ki babit ben yo bin dalem haga jingim bam jikut berbangin yero but pendon buram yame da ukun jamme o Jesus Christ Davu lembadu badhavu kanlong hamayu blayu pa badon bor ha ke jingelong kawe jungumen sim Bakhuid barro kaburom bat ke jingero genom la genom Amen ko himen ko para tongin duai nagabenta ke jing tumu jangi baro duai nagabenta ka Bible convention la shai ka sngi nagabenta baro ka jingkorku ka jinga e kaba ki bangit ki bawan banshin menda baka boro try ka nang try kam halo jungi bai pai bai lemba ka ne ka center idu wairu na ka binda ki bapangi bashitom na padeng jungi pau try nang isne yangi baro kopa jungim ba habening ka long ka Bakhuid ka teng jungi kan wan ka ima jungi ka long ka mon jungi ha kendau kumba habening to ay yang imenta ka jimbam jungi ka bahala ka sngi patam map yangi ya girengkang jungi kumbangi rungi map ya beles niu yangi padwat kelam yangi shaka jimpen shoy and ray to polite yangi na ka basniu to polite yangi ngi karphat ko trai na ka jingsniu barro ha ka jingspon jamme to ay jingsuk jing sign ha ka sngi jungi kramba da ka jingera ka jingisne jamme ngi light baro bona ka pop Bangin yo jing da na jing jinjar barro kat bangi dang ap ke melendi aga jing karmen Bakhuid bat ka jing wan pa jungunam penim jungi u Jesus Christ Namar ka jongme ka long kaima ka jongme ka bor ba ka burom junom la junom ko trai Jesus Christ me ubala ong ha ke apostol jamme ka jing suk nga I happy ka jing suk janga nga I happy wat pe digi pop jungi Henry aga jing e janga balang jamme Bad haga jing spoon jamme, to ai haka yaga jing suk, bad ka jingyat le kawai kat kum gamon jamme, mame uba im, bad uba sensha, genom la genom, Amen ka jing suk utrai, kandon, bada bor rengkat bad pim, Rengkat bat piru dap daga jingye utrai, tongin yaingu markelia.
Cô kun lang bro me baki na ki pop ka per se to sia se ne yangi cô kun lang bro me baki na ki pop ka per se to sia se ne yangi Hakami ukun lam bro janga belai. Hakami ubaket naga pop janga perte. Suketo ke bela korsha ka jingka wa ai janga ukun lam bro. Bukan rak, hamlang bersama, memandrung,